Nga ai khublei ïa phi ki paralok rawon baroh kiba ju sngewtynnat ban peit ïa ki video na Khwai kane ka channel na la Ri Entertainment. Te paralok rawon, tang wanrah biang sha phi shisien pat ïa kane ka video na Khwai. Te paralok, mynta khlem da pynslem to ngin ïaid shakhmat. Ka jingïakop khwai dohkha kaba yn pynïaid na i Bah Boni Jyrwa bad ka jaka kan dei hangtei hapoh Mawlibah lane Mawlyngdep, ha ka pung jong i Kong Quinsina Nongsiang. Bad kane ka pung ka don harud jong ka surok bah na Nongstoiñ kaban leit sha Riangdo. Bad yn pynkhwai baroh ar tylli ki pung. Bad ka tarik kan dei ka 30 tarik mynta u bnai August 2025. Bad ka por kan sdang naduh 9 baje mynstep bad yn pynkut pat ha ka por 3 shiteng janmiet. Bad ka dor jong ka tiket pat ka long 400 tyngka shi rwiang uwei u khwai. Te paralok rawon, mynta to ngin ïa leit sha ki prize. Uban ïoh ïa ka prize kaban nyngkong eh ha kane ka jingïakop khwai dohkha un ïoh 1 lak tyngka. Bad uban ïoh ïa ka prize number ar ha kane ka jingïakop khwai dohkha un ïoh 30,000. Bad ka prize number lai un ïoh 15,000, ka prize number saw un ïoh 10,000. Bad kumjuh ruh na ka prize number san un ïoh 5,000 tyngka. Bad nalor kine dang don ruh sa kane ka lucky draw. Ha kane ka lucky draw uban ïoh ïa ka prize kaban nyngkong eh un ïoh 50,000 tyngka. Bad ka prize number ar ha kane ka lucky draw un ïoh 15,000. Bad kumjuh ruh na ka prize number lai un ïoh 10,000. Bad kaba khadduh ka long na ka prize number saw ka long 5,000 tyngka. Bad ka dor jong ka tiket ka long 100 tyngka kawei ka tiket. Bad lada phin thied ar tylli phin ïoh 150 tyngka. Bad ka por ban pynïalehkai ïa ka lucky draw kan long ha ka por 2 shiteng janmiet. Te paralok rawon, mynta to ngin ïa peit ïa ki consolation prize. Consolation prize ki don haduh ka number kaba 20. Bad ka number kaba nyngkong jong ka consolation prize ka long 1,000 tyngka. Bad ka consolation number ar ruh kumjuh ka long 1,000 tyngka. Ka number lai ruh kumjuh ka long 1,000 tyngka. Ka number saw, ka number san, 1,000 tyngka. Ka number hynriew ruh kumjuh ka long 1,000 tyngka. Ter ter haduh ka number kaba 20 ka long beit 1,000 tyngka kawei kawei ka consolation prize. Bad ka por ban buh jaka kan long ha ka por 2 baje nohphai sngi ha ka 29 tarik mynta u bnai August 2025. Phi lah ban buh da u siej ne da u rwiang khwai. Bad lada don kiba pynkheiñ ïa ka por ba la buh jaka, yn die beit da ka tiket. Bad ki kali ki dei ban ïeng beit ha ki parking ba la pynkhreh. Bad yn theh dohkha thymmai 4 kwintal ha ka 18 tarik bnai ba 8 2025. Bad lada phi kwah ban tip ïa ki jingtip kiba kham bniah, phi lah ban phone ha kine ki number ba la ai harum. Te khublei shibun paralok rawon, ngin sa ïakynduh pat ha kawei pat ka video notice khwai. All the best.